Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khubor bala yo lum ki ba shong shnong jong kawai kashnong hasilong ki la yo ban bat yo wei u samla bar jylla u bala thok iki Bri U da ka ba seu pisa leng ba ka Gpay da ka bala thok katkum bala thu ki ba yo ban bat yo new Bri U loong ba ka kyrteng jong u dei u varun sharma baru basa ha RR koloni renja kum u badai shisha bar hadin bola scan yo QR code bar anala pha pisa la pen i hakani ka app ba ka pisa kala lej shaki Bri U tangba ka pisa pat kampat poi setia shaki shu la pen i ro bahaswa ba unsiu andau lahdep yo UPI pin ba ula ban kem do no number ro bat ro ka lej be hakaba kala mi ha screen bat bal pen i ba kala lej ka pisa tangba andala pej pat haka phone jangki Bri U badai ban yo ka pisa kampoi setia kata ka pisa ka badai ban yo Ami tu scan. Baiklah scan tu kan thok amount ni. Ars pak. Mai tik na ni. Nalek na tu. P200. Ani thok lumar baik. Nilai ran. Thok pathar baik. Thok pathar baik tu. Kalai. Payment done. How Bri U pak kampoi dah. Payment successfully done. Bring show ni kan. Show ni kan mentah mastermind. What the ditang sanikas puting kar ngin imcar kan ni ta. Dah si potong kan sana karo. Peit chỗ này nòng tu bà thọc chpia đã leo nia cắt bà na phun nia là leo na phun jengi pan poi ra husiar peit nia pasak kol di tera nam kia Varun Sharma kidan me leta Rinja kidan me peit bha peit husiar nia